Ki nongelam jongkawa umlo protection committee jongki kendait ligishnong hakatai nongtrao ribai district da kajing sngo kyak bajur kila kentu yakasor karjala bakan shim mardor ikasenjam ban a jingada yakawa umlo kabala kala jabo namar kajing jor jongki kamti kendau kala ong bakawa umlo kadai kabala khmi bat sumar daga committee bat kiri kendait ligishnong mentala daki bon pho ligisnam bat kini kawa kade katelong ka bakong san na kabenta gi jingmentoy jong ki nong shong shnong Henry kila kino baka jingjor jong jingti kindo daga har construction company lenter kalenti na nong ko lo shanig rims kala penlong ya kani kawa baka jabo bat kala kti habakran halor kani kaman uba pen scam lang sotun secretary committee ula ong bagi sngo kya jor halor kani ka jingjor jong ka jingpen jabo bar ka jingpen kelarong ya kani kawa ka komiti kala trishitom banyada bat pene pensa ya kani kawa kinthop hakaba a jingada ya kido kha do panan da ka bakhang persha ya ka jingpendan kam dawai siat bom ne kinu ki bakta ya ki jing thau ba im hapo kani kawa loong ulapan pauru baga komiti kam kentho ya nui nuru ne kam persha ya ki kam penroy Henry ka kwa bakan ka company bakan shimi kilat kilinti banyada nakajingti ne berat kendo pathar kabalam shaka jingpen snudor ya kan kawa ula ongru bawat la kaladon ka jinga kren bat manager jong kadhar construction company ha kabaya day bat kan ka kam Henry kam shim na dan satya ka no kun jing shim kya kathadu menta kumta ka committee kala karpat ya ka sarkar jala bakan tuklar lam ya kan ka kam khnang banla banya daya kani kawa bat khnang ban penthik na bagi nong shong shnong jung kini khindai shnong ki basania ling ba kani kawa bakin omngat haga jing e bat jing do nong Kani gaji kendu kolong hapdeng jomi na kalian jong kawa umlo protection committee kani ke committee kadai ka association ko bakwan kabel seng ya ka na du di bon but muslim di bong chua da gaji snok tilang jong kendai tili kisnong na du kisnong wa amtai mo fuduk snong kerdeng snong lombrit snong lombingan snong unsarang snong bangla nong trau de kani ko wa umlo kaya shelter jong kini ki kendai tili kisnong te kumbang julong na du ndai thai kani ko wa kadai ko wa ka ba ai ji matoi sibun ya kini kisnong ki badon harut jongka lagalong hakarep keryang lagalong kesum kesat bat tubun ke bentang ipedon kam negeri ko bat ni da snow sisha baga de ji khu yang ki pajba namar kadai ko kawa ka bokhu ke busuba ka bangila ban pendon kam ka kat ba nismodon kam te kani ke komiti ka donru ka bortri kam ka khwanya po jongka da ka ba ta ka wai ke jinya suthu jingmot lang adin ngala form ya kani ka association ka jing khmu kolong ban sumar ya kani ka wa omlo om tang ya ka wa om tang na kumta ka jing khut jing suba jing ka wa handrei ban penek pensa ru wat ya ki do do wa ki ba im ki ba don hapo jong ka de ka wa de ka lalong shisha ka ba itnap hapo ka jing sumar jong ka de ka association ka jongi ban ni iru ba ki ba ki buram ya ka ai ka ba ngi ya railang ba ni penbet hapo jong ka umlo protection committee te kendiat pat ni pun pau ki susi ba leng jong kane ka jing sumar ba ne ka jing simkia jong ni kum committee rai hakine ki banai ki bomenta radon ka jing chia ka susi ha ka ba kane ka wa kamlong su ka khoj ka ba itnat rai ka long ka wa ka ba jobo ka wa ka ba ngimlong su ban sum ban sai ban pendon kam bawat kijing thau ki bedon hakaru la isn ei la long kumba la beria ka ka bi na ka daw kijing sau ba kijing jobo te ko ko wa te kum ko committee ni la wat ya ka daw jong ka ne kijing chkhlia yo ni wa ba ni le shem ba ka dei na ka daw jong kijing ti surok cha ki te ki benta jong ki ba sheneng jong ka ne ko wa cha ki than chnong nong ko lew aka ba ya ka ni ka surok ni la lek ben ye jurip aka arputrik jong ubnai mi arajar arpung riu mentang snem pan shem bagadon di jingti surok kabala
ti da ke surkar ban poi ke ke surok nan ni nong ko leu satai sapo ni grim te kane ke jing ti surok kaya leng ba la ne ke cross leng ba ya kane ka wa umlau ting syam har ta ke jing ti surok bagawai na company ka dhar construction company kadai kung ka kontraktor ban ti ya kane surok ya kane ke jing jurip jomi ha ka arthur trik jong banai besan arajar arbun riu Tegung komiti ngelapan pau khmat jongki da ka ba ai de jing tho kum ke jing kerpat na galeng jong komiti ke besim ke jing kli ban ri ban sumar ya ka wa bat ya ka mariang hi bro wei ba kin su bha ban sim shwai kilat kilenti nang ba abati ya ka surak kanom tu je khendeu sapo jong ke ka wa dena mar ka tang ila ai ya ka ne jing tho ka ba ngila la receive ro hane do manager jong ke ka Mudhar Construction Company bat hakata gaji kendu gaji kren nagleng jong ka komiti hi yemdon gaji thmu ban khang ye gaji ti surok ten rei don ban perpau ba company la ne ka ki kontraktor kin burom lem ya ka de gaji kwa jong hi komiti da ka ba sim shwai kilat jing yada ban yada ye ka khendau ba kan nam hap cha ka wa amlo ten rei hadin jong ka ne gaji kren nilai up balai pet kat tu kan ipor tenrei mentang yu i ba kaya long hi kumju ane ko amleu ko ya sau hi kumne kum i menta hakane ka hidon harut jo kane ka wa te kane kala pun snusi sisa sikate e ki pai ba non sungsnong ke kum ki nong yalam jo kane komiti nyemban se ban ye kendu bat pi ki press bat ki media hakane ka sni ban pen pau sekmat jo perthai bat kham tam lengba jo kane ka ji kendu ka jongi Nidon ki jikmu ban pensngau si skor jong sarkar baka sarkar kin yo snau sa skor ya ka ai ke jing don kam ke jongi ke jing terpat jongi bat kan yo iru dati khmat jongka baka don sisa ke jing kta ya ka paiba lengba jong kene kawa ngitip bukum baka sarkar hi don hi ki an ke bakrpang ke jongka kumno ban ya da ya ka mai meriang ya ki kiwa bat kumta terter tingiyeng ha kata kanong rim om bagi bisni ya ki noki company ki bapuntrei ke surok lane om bang don kano kajing thmu ban puntut ya ka roi kepar ten rei tang hene lor inong rim banya dai ya kene ko wa umlau kum ba ko julong bros kata banya dai ki wa ya ka mariang banya dai ya ki do wa kham tam ya pat ba ki belong ki jing ki briu ki belong ki jing thau ki bakordor ki ba pendon kam ya ka ka ba boleh ai dekat bala ni kwa baka kabangi pendon kam kan long ka bukhut ka busuba kanang bakan long ka jing singai ya ki briu bat ya ki kinja ba im ni baro dan kata ka daw hagan ni por ni tepat ya ka sarkar ka badai pek dei khmi ya ka ni ka project jong ka ni ka jing sna surok bukin sobha ban tha ya ki kontraktor ba ki dei ban trei ha kata kurukom bakan nom don jikta ya ka ni ka wa mlau ka bolong ka jing im jong ki pai ba nong snong ki bodon na kini ki khandai snong bat kiwe ru tenamar kata hakani ki por agaliang jokowa umlo protection committee sasin ni ai ku play ki press ki media bat yang hilang baro ki bodon hang ni halakun klet pan penithu meneng idon hang ni na do i president jokowa umlo protection committee ba living zone nongbri bele rang ba snong jong ke snong bangla nong trau idon advisor jongi master binong room nang ne po nong trau nang taki weipat ki rangba snong kumla mokuduk makadon sela nang taki executive member ki bana po sorang na bangla nong trau na kredeng na wa mentaj bat ki ki snong ki ba hap apo kene ka wa umlo protection committee te kum sekretari jong kene ka wa umlo protection committee nilai rai ba ngin ai ya kene ka jingpun pau lomba jing ki press bat ki media ta shwa bingin le ya kene ru kamdai bangi sule songshit la lengi sule hakata kurukom ka bangin kentho yeno dan raing le syong perkat sani bha ha ke komiti ke jongi pada den bangile syong komiti ngila rai ba lada kini ke jing ai jing tho jongi kantri kam la ne kam don ke jing buram na kalian kina putrei kini surok dengan khot di press ke media hasyan hawa harut jenggo amlau bat i ya ke jing sisa bro dengan ngait balengba kini ke jing sisa ki bangi penpau ni ka ki patba jong kini ki dai tili ki snong kin yo i bagan nagleng jong iru kinong ilam jong kini ka asosiasyon ke jongi
ngile shim yang ni kesenjam kaba ki pajba bat kaba ke komiti kala shene angi bat hag ju ko poru ngai ba sarkaru kan sumba ban sha skor bat ban perkhat lem bat ban le ei halor jong kene ke kam tela de ja ba kene ka jing sao la ne ke jing bo jabo jong ko wa kana ye teng na ni shikmat ya katana kaleng ka komiti ngen sna ye shong ban simpat daki wei kilat kilenti kumno ban jam shikmat habai dei bat kene ke bentar